Naduh dang sdang snem ki khynnah ki la leit sha skul. Bad ki la pyndep beit ïa kawei ka chapter hadien kawei ka chapter, ki nonghikai ruh ki la hikai ïa ki. Bad ki la sngewthuh ruh ïa kata ka jinghikai ka jong ki. Ka guidebook lei lei ka dei kaba wan sa ban ong noh sa hadien bha. Lehse ban shep snem, lehse ngi dang ïoh guidebook haduh ki snem, haduh ki katno ki bnai, October, November, sa ban ong noh la dep ka course. Ki khynnah ki la ïoh beit ka jinghikai hapoh skul. Te kane ka basic ka concept hi kaba long pura ki la dep ïoh ki nonghikai, ki khynnah. Ym dei lada ngi ai naduh sdang snem, te lehse u nonghikai ruh, u khynnah ruh, u kmie u kpa ruh u la ignore noh te ka text. Hynrei naduh dang sdang snem ki la ïoh lut ka jinghikai kaba paka. Kane ka dei ban shu ïarap ha kito ki por kiba, la sa ban ong noh ki bnai kiba hadien, kiba ki khynnah ki la dei ban pynkhreh sa ïa ka exams, final exams. Kaba mut hi ïa ka jinghikai kaba pura ki la dep ïoh na ki nonghikai. Ym dei ba kim ïoh na ki nonghikai. Bad nga ïohi ba ki nonghikai ki la trei shitom hi ïa kata. Ym dei hi ban ong ba kim trei shitom ban hikai mo. Ha la ki jong ki skul, wat lada ki ïoh ïa ki khynnah kiba kham duna. Kumba ong i Bah Robert, don ki khynnah kiba kham duna shisha. Ynda ki namar balei ba different level ki don na ki jong ki nonghikai. Ynda ki la poi 9, ki poi 10, ki nonghikai ki trei shitom hi ban kumno ban hikai ïa ki.